Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinong Trey jongka EMRI 108 kibadon hapok ka Shatri jongka Meghalaya EMRI Workers Union. Haga kadway tarik unok pra arajar arpway kila aipor tang artayo ya ka sorkar jela bakan khot yakren haga bayadei bar ke jingdawa jongka seng bagila de pensngau nadu usnem arajar khat pra terter hadu mentah. Haga jingi krem bagilat patai kubor ka presiden jongka seng ka kong Microlinas Imli kala itu bakani ka jing aipor jongka seng kalong bantip la ka sorkar jela kan sngap na em ka jingdawa ki baka seng kala de pensngau nadu ki snem baladep bat kibadang syusa pongding haduk mentah. Iwan hang ni mentah bagi percaya pada nomor ba kat ni segi kat ni senam pin flyer kat ni lepas ki press media ngila mi kat tu kejing ki kejongi ngadu ar hajar kat pra ter di ngashkwa ban biang mentah kasngi ban percaya pada biang halor kejing mau kat ni segi ngila ja tang balong kadina kadau jong covid di hau usnam mencem senam hingi rasdang hau benai Desember shita rek ngila mi ke press conference ke press media ngila pentip bagi sadon ngin sedang ke agitation jongi di ngila sedang kini ki black flag jongi dan ngila ya sekini ki rally kindang ta kini ki sit in demonstration hamal ki ground ter kum ta ter di hadu mentar long mentar pada kalapai hani kaput ingi ba ya ngimla syu ban yu ma ban ngap sa kuntu hinamar ba kat ni sngi ngap yuru na kadau jong covid ngim yo ban yu ngi surf ki pat ba de hakan ni kapor ni kwa ban pentip shepi ma long ngai hakan ni kapor ba hakatu ka arbu tere namar ba kini ki shiti ki bang ila de buat ai health minister el hek babat la kat ni snam ya ka health department tingila de ai how kan ni ka nyau tere arbu tere jong u banai Julai nilawan ai ka shiti halor jong kan ka subject jungi nama haki por menchua ngi bu lai kundut teliki demand jungi tang baya ka pementapat ngi fokus be tang art teliki jungi i fokus be tang art teliki demand jungi kata ka dei ba ya ka salary jungi namar ba ka red palat kat ni ka kum ka market price enta ba kala kiu ting ui ba ka ni ka kanika tulap jungi bat i jingkil jong kanika market price kam ya hap shu hai ru ti ni ko ban ong bangi ni first subject hi ka bangi wa ban kran hani ka por ni bat be ya art liki demand jungi kata ka dei ka ban pen kieu ka salary jungi namar kala ret palat kam ya hap shu ti bat ka baar bat de ka dei ba kin namta ka job security jungi namar ba ni kwa ba ka sarkar kan shimti hidada di kanika service kinam ai kinam privatize kata ba ni ban man ka por ni kwa ba ka sarkari kan penya je kan ni ti kalong ba ngiu i ba kat ni ngila ya lenti na do mencem snam ngila ong ba ngila pentip syaki pat ba ngila pentip syak sarkar ngila ai kini ikot haka ndreu tarik jong arfinio tarik jong arpo tarik jong benai bahnyo ngila ai is el hek ti ka jaba haka arfinio tarik ihya syaki no mai ti hang tu ka pentlumari ngi namar ba all these years yong ba ngi we are not sitting idle, we are doing ka sarkar kam shong klik ti ra kadang tray kan ba iklam le ai ra te ka war ba ka mas ndat ai ni kan ni kalata ba kin le something mo kan ni demand jungi to na kalai kun rutelingi klam pecho kita ki barem jungi ngi pet be kan stick be ka mentahi ban pen kieu ka salary jungi kat kum ka working hours jungi bengi tray bat mate bat sngi mo 24/7 baro ki pet ba kita kan service kaya tingi kwa salary jungi kan kieu ti nalor kata ihya shuki no aka akunyo tare kumbabaro kipat ba kitep ihya shuki de hadin pada ki ai no ya is chambo shulai ti mai ir tang kum tu art license ni ka change no ka portfolio dan ka change sai is preston tensong ka change sai I ti ya ir ngila na kalian jungi ngila ai kan ni ka shiti haka art kulai tare ubnai ba prang la pan poi kan ni ka shiti iru tang ba klemdan ba khat yangi klemdan ba sunyo ya ka e ka bangi ai mangi ti hadin pada ka jab yang ka change yang ka portfolio ba ya ka health department la ba de Sir James ka taru tong lele tang yong ka ba ka sarkar ka ban change ni li ai yang saya Sir James ru ya ka ni ka shiti ha ka sau tarik ubnai ba shit pau tingi expect te kat ni sngi kat ni benai ni la ya sha
mo ngila ya sha kan ni tamba dan basngap yengi ti ngila wat ya ki appointment ru ya ki appointment bangin ya kendu surgeon bangin ya kran halo kini issue jongi tamba haduk menta lengba kiseng bahalang kat tu kat ni kiseng bahalang la ong banyi kendu I ong iba ngadon syadi ngadon syatai long apat light up ngandawan nang ni ngan se kendu tamba haduk menta long nyipat ye kendu ye I tingi kwa ban ong ba kani ka syam long ni kum ki nong trei mo ni iba ka sarkar ka klem sut nyu yengi kam sut nyu khin diat ru nama blei ki kam dan ni bakhat long kat ni trei sitam nalong ni de ki front liner jong uni covid but still ka sarkar kam ngap kam ka sak men thi be yengi ti hakan ni ka pon ngak shikwa ban pen so kan ba long ka kan ka ka sarkar ka thamu ni kwa ban tip kum ki nong trei ni kwa ban tip ka lawe ka jongi ka lawe jongi ni kwa ban tip kum ki nong trei jong ka health department nama belai kat ni yarap iki pat ba manu kan bas ngap yangi manu bas ngap ye kijing jongi ka bangin ki face ki ni problem hakan ni ka perthai ka covid menta ka bajenjar wat ki batrai hang ni le ki baladon de ki khatlai snam na du bas dang ki la kat no ka age ka long over bapilit het kam shawai ru kalajan jari ki baking long ban tap kam ma balik kat kum ka age euro age wise ru tik nga pelong i bangi ni long diaw ken kum ki nong train mo kat ni train ya pai ban train dan bas ngap ki jing jongi ti ha kan ni por mata maskwa matai ru pet benta pe ye kan ni company kar kom le jong kan ni company ru pin ki advertisement ki jing thung bri to ka de ka pat jong ka demand jongi bagi ong bangi gidon kam ambulance thamai ni ong bangi don kam ka man power bangi duna bri tang ba kalong ba ka ka pendiaw yang ni fit kalong ba ni haki ni ki advertisement am ba yang ni ki barem ni dan sa ka tulop ke barem tang prahajar nyo hajar san spa kita kini kitulok prahajar tam kitu ki bela trislam ro kidang poi dang khabe hajar henry yakini ki barung thamai pan pin hak tu ki ai kalalong do kamdan shu ka seniority de kamdan shu ka seniority that means ba kini ba thamai ki poi haduk khnai hajar san spa ki EMT ki technician khnai hajar life spa ki pilot long there is no more seniority happening jungi namar ba terkom le jo kane company tip ki le kanur kom ki pendiat tip shoi kata ti long kam ya hap shu kan kani namar ba kapen dom kapen sat yangi namar bangi I kita ki baro ko pendiat mo bangan persayat mo kabangila kumpi ki presu plai I bangila ki ando ki sem arja kat pra ter arja kat kendai te wano su covid arja arpo te katu covid kelak pendik ini kelak pentut ini aku bang la su ban estate ke wala kata ring la perkhat iki pai ba ke service kenum thut kenum wit iki pai ba te de kata kata ngiru ni sa continue ke service ini te arjar apu kelak lek wan arjar apu wai temta arjar apu ru ka long kumni hi temta kelak jan kut sekani ka arjar apu wai ti ya kani ka extension contract ka ba ka government ka extend ya ke JVK ya kani system mo asmut pun ong ba atol adon em kum kata kajing tho ba government kala extend ya kani ka kontrak buat kani ka JVK ya kani ba system nomor pi ka de bundon ka transparency nomor la dengin ong ba extend hakunu kurkom ka extend halor kanu gonong rem ka extend ni hap antip ka taru kum ko union ni yang scam haganong rem ba boros ka tangim kwa su kani ka JVK ani kwa ba government kan regularize ni baro ya kini ki member ki badan bakade ban simhi daladi namar bakat kum ka fund kadika 8.80 crores kadi system annual fund jogani ka project kadika ta 8.80 crores hagi system tinga smo balada ka government kan ayo kan privatize kani kemut ka pisah kan sa split jenis tai kam kanumya ibet kanumya renti ka pisah pilanya ka bede bat kani bandone kani ka service namar ba kanu company manu ru ki menteri kani ka state ya kanu kam mudan ki menteri Om kita non profit organization, lumdan ki non profit organization menteri yang ni po state. Te ya gani ka service su ya gani ka JVK ru ku mangitip ka JVK gari company bah but bahkan save your tax jongka klempap country ya kan let something ya society ban save your tax jongka. Te gini ki bangi ni sem kat kum ka julong jong gani JVK. Te rim tang yang scam ba ka government kan mdai su ban external contract ni aktif ba menta another kali unik kumusong ni arja alpoi kan kut hom benai match live way trick temta kala jan biang kan benai match berwan temta ngi kwa ba government kan ai ka clarification ini ba kumnon le lamar ba la government kan ngap ini ngiru ngi masku ngi don ka hok bangin hapan ki bat kan ni ga sen ka ba khadu bat ka plastik bangin sai ki kata ai koi
ini kan company tangmut kan ngat itu ke kinom sang company lada ya ka lengin only kinom sang company kemut tangmat ke labor ngi me hapso hakanu kategori ki khanyi ngim tepso hakanu ka kategori ru telemar bandal na kalian jung ka labor department hapor bengidan ya ka HLC meeting hapo DHS nila ekran ya ka salary ru na kalian u labor commissioner ru ong ba ka jing si jong phi ka me hapso katkum ka jing khan jing dia jong ru te hakanu ka kategori fidan ngim tepso te kata ka de jing se jong ka company te handai ka sewingi de kata ka CTC cost to company na ka sew de kanu gor kom ngim tepso te kada ngim dan ka clarity ngim dan ya kani ka ya ka bade bat ka salary bat ka pay te sakbai ru kat kum ka salary ka bangiyo manta pada kalong ba kumla mai phang di president kat kum kani ka market era ka bamta kam mi hap shu hai ru te ka salary ling ila demand na du kisnam 8000 khan deu hagaba 8000 khan deu ter hadu menta iklam yo shu ya kata ka annual increment and plus ki area nadu 8000 khan deu ta jing sha ga jiviki krade kala koi krade ben lerai koi kala de ben lerai manta ki ong ngi ba khire duty sta khile kata ngi atani ki case de ki lak ki case ngila arab ki bro de ki lak ki case bengila atan kum ki pregnancy case ki assault case ki pre ki RTA case ki accident case ki halanti ki bun bersaf ka bon jure ndai ba saf de mono ru ki bun be ki bon jure ki ba saf case te ndai jing sha ba de bon ong ba kan ban supha tang duty ya ka salary kam dan i ban perkhat khan dia ru ka salary ka jing siu jingi ba ka workload bat ka salary ba ka jing siu ka de bon equal ka ndai bon ong ba jing siu ai ngi baret ka ba kam ba pi hap tre kum tre kulai ta kata ka bangi imta kata ka bangi imta de kata ka daw ngi saying skema ka nong dem ba ya ka salary hi ngi na ngi ne kran ka government first foremost ka point hi ka de bon long ba ka government ka de bon simti ne kam dari government ka de bon simti ne kam kada pun suatu ya kajing siu ini kumno pun siu kat kum kinom song government or else hakanu urkom bukan ai kata ada koi hak kabinet meeting jongki minister su jongki minister lara ai kani tamba ikan padi khubor ka ai kajing karan hak kabinet meeting ka ai kajing karan ikan padi khubor do muta tingi kwa ban tip ka ai proses ka bola ya chikmat ya kani ka da kani hi ka statement kidi ben sim kum kajing tip ba or else kin khot ya karan ni in bu por ki RTO nagani ka statement nagani ka statement in bu por RTO tela kin khot ya karan du ngilong ki boklo ni karan ni stu jimut ha table ni karan bala rekim khot ya karan du tengi sapai hadin jo kata RTO bengin sabu ngin saya khot ai ki nagani ka si statement ko mata tengi sakhan ya ka RTO ngin sa polite bing atrai ni pha makana mentoy ngai ikba ki dayo ki berat sudah sebentar ne kumno ne namar ni le be ki paperwork jungi ni la yu lut baro tamba kamdan kanu ka jing khot yang ne bakin keren ne bakin at least tamban ngintip te tambang ngintip baki le ayu what is the progress kalau jungi kat ni snam haba pilayu I kat ni kam de shute ka bat khamai kan ni ka kam jungi ni ki layat tamba betul ni per khat be ki pat ba be hi ba kumno bangin service dak haunu corona ngim nod ban strike ngim nod ban bangi perkhat bet to ngin dak strike makanaru to pat ba kin nong kan jing do nong kumta bet ni perkhat kumta ka jalan ka por ngi pha bet ki kot tamba dan ke juba nakaliang ka sarkar ne nakai ka management lit na yakran hira namar kamle hira what ki accommodation play all these days haka accommodation ban taman sa ban bangi le ka duty covid ru kimla ban penbiang ngile hi dala di da ka union ban penbiang ye kitu ki jakasa ratio ngilong kibri ki ba kamta mo dang don ki ba so smo yu nok no ki ai jingira yang ini ba ki seng balang ki ai yu maki dan di bam dan sama ki le ngile nginong sa mar we ti long ka management kam le ka sarkar si ang bangile na dong shedong ngile approach ni dala di ya ka sarkar bakin ai ki jakasa haki IB sa kingi hangtay ni ka management le ka klem le ru